chỉ xin đón có quay cái lòng cái mi cái bà buồn khôn cái là cha em ăn quay họ tung ai trong cả họ cái yên cái trong cái đây cái bà chỉ ngay nó cái chân ông cái trong cái sa mar quay họ cái ta cái yên họ cái bor bà cái đằng buồn khôn cái là ya áp khami lên tì họ tung ai trong cả là nó ôn poi yên bạn cái là ya áp khami lên tì là nó cần khai tay khôn trong cả họ cái chừng ya áp cái trong cả cái là cần màu họ tung ai trong cả họ cho bà ôn ý cả mar quay họ cái ta cái yên kerpa dia tengah jongka baum deban kamar we hakata ki khamtam hakata kapor badar ton ikun hakpo ka jongka tengah jongka ulak phai ka bakan bam khendiet kita de di balong kum ki dawai man penjai ka jing so khon ka jongka man penjalan ye ka jing kha khon mu un salai no pani kendo ye ka we ka briu ba ju pen kha khon pan kha ye dai khon jongki tengah ka jong kol kerpa diu baum deban ka kum hakata kapor hàng tao đó cần panika kita deng kidan cipon ada dia ba uslam banwan kala ban pendan kam takisnem ban penslam kata ka jeng kha khun ko choka kan le chimi tao the ding kal bam khandiat pa khandiat ado khalai snam na kata ka jing lei ka chong uklam wan jing sho ki the ding ka chong ka habitor ki la jan lot satang iwi badang sa la wan sa ki khinyang ban ba mi dai the ding ata ka long mi kam la sho ban yai ban yeng namari khun jong ka po ila he ila san hadoba ila la ban kren na po kata kalau kami ke yos niu kuma dan bawan kata rai ba lawan ok tunga jong ka ke khun ko jong ka ke lekli ka me dm lawan ipa ta kalau ngi ko khun ko jong ka am dei khun nang ta ke yo i ko wi ka miao ka ba cha te kala par se chan jong ka ta ka miao ka khun ko jong ka ke lekli ka ka eme phi yo ban kem kalau ngi ka ke de kerabit batamen kon hang ta ala shimel tan nam bat kala penyap ye kata kamiao ka khun ko chongka kam tip ba ka dang od do kala ongi ka kmi ka chongka male me phim lek be kata karabin ka kmi kala ong em khun ngam la ban be ka kan ba phi dang don ha po chonga me cha yanga bangan mi no na ka po ko chong phi ka kmi ko ongi khun ap khun ta do ba wan ipa chong phi ngan sala ban khai phi adin ba kala de ban bam ye kata ka do miao ka po ka chong ka la sedang biak manso kala mut ban chimi ka dawai namar ba kam yo dawai show kala kallan hamadan ba la su ka po ka chong ka khun ka chong ka kala ong wat ya mai namar ba ngapang ba ngala he palat ngala haban mi no shabar kala yam bat kala kerpat ye ka khun ka chong ka bakan yai ne hapo ka ta ka po han rei ka khun ka chong ka kam nam la show hang ta kala khi laksar hadu ba kata kalong kami bakam tibriyo syo ka khun kalong ya kami may what's new ye nga sahaban mi yapi ngan sampanday no hang ta kala khi laksar hadu ba kamet jong kata ka khun kala pai lapra ya ki banta jong kamet jong kata ka khun kala mi no shabar na ka chintor jong ka kami bat na ki wepat ki banta kamet jong ka kami hadin ba la mi baro khoi ya kamet jong kata ka kami la panday beng kabadang sa kade sa tango sopen anda kala tibriw kala lej bat kala poy ya po jong ka ban kala on ya taw sopen anda kala dem kala sono ya po jong ka hading kata kala pungkoy ya kata ka medyap ikon jong ka ban kala lej brek shikawe ka saka utunga jong ka ulawan hangta uyo I bakata ka snam kadak don hamadan yi katanga ka jong kala ong yu ngalay yai ap ipi baro chikato namar ba bangamla ban khai kon ngala pui no yok po chonga kala peni yu yok po chongka utayu na ka tungin persang piak phila ni em kala ong yu ngam tim ngala ni em ti kani ka film kala kon no hang nei parlo la rapis new tanadi kani videos numba like ba subscribe ngasi kan dopat ha ko wi pat video ko blai shibon